shi benta ban kentiu ya kajing Syakri hagaliang kakot kakia hari Bhoi district. Kam tamban pleno ya kijaka Sumar Bakongsan kumka maternity and child health hospital ha umran Parila ke emergency and trauma center ha civil hospital Nongpo ban pentre kamno ya ka minor operation theater ha Bhoi Rembong CHC ban buru gawe kajaka Sumar bar slok ki samla balangop ha kijing di buan kasenjuk kirang basnong ri Bhoi district kala syong da kajing alang bakerpang bar ka menteri ketenat kekwet kekia kejela ka kong amprin lengdo ban yakran halor shibun kimat ban kentiu ya kakwet kekia ha ka district ya ketiga jingalang la penlong banta ka singi shi tarik uno pra ha conference hall joka DRDA ha ketiga singi halor ka menteri kekwet kekia kong amprin lengdo ladon lang ru uba Meryl Bonds chairman ka state health advisory board badai ru UMLE ka nongpo Warpit Upadhyaya, Deputy Commissioner ka Bhoi, Raja Brahma, Project Director ka DRDA, ka Dr. T.S. Momin, DM NHO ka Bhoi, ba Bibi Makdo, Chairman ka Senjuk, Kirang Basnong, bat kiwe ki officer, lembat Kirang Basnong, ki balawan ban mikmat, na ki jaka baper. PD जो बड़ी बड़ी है ai cũng lên là cái dạng sử dụng bạc nóng này cũng lên cái tăng về năm April và sinh khi ai mình cái cái bên cũng làm bạc cái bạc nóng vào đó cái này ini bạc kawan sah jika mau yang juga cái bạc nóng vào đó mà dia cái minister mà nó không bagi kedua bạc cái bạc nóng này pakai cái tiga nuksan atau dua ini kan dapat we're very happy that we have here with us DC DMHO. So your presence here. Sengi kepada kesiterik jong u Desember sedang arja kulai nakaliang jong ka tenat jong ka kot kekia jong ka jelah po ka jingalam jong i menteri badi pe yak tenat kot kekia i Dr. Mezel Amperin Lengdo ha ka jing don kat jong ar kumu chairman jong ka Meghalaya State Health Advisory Board Yilayo banya kenduk kerpang bat ka senjuk kirang basnong jong ka Bhoi district apo ka jingalam jong iba ban buhai makdo kum u presiden bat iba PB Sliang kum u Jan Setri lembat ki babun kirang basnong na keleng jong ka Bhoi district kilawan banya kenduk banya kren naga benta kimat kiba khia naga benta ketenat jong kot khia apo ka distrik ka jongi bat ngi soborom sibun ya kajing sim khia jong ka sejuk kirang basnong ki balala ban penurlong ya kene kesngi ki ba dan kajing kit kli nagi snong beper na ki raj ki beper beki ki mikmat na ka benta ban pensngo ya ki jing don kam ha ka bede bat ketenat jong ka kot khia kum ka nuksa na ka benta ki jing pentikna naka liang jongka tenat ha kabedi pada jing nang penbahai jing Sumar ha ki shop center lani ki health and wellness center bingong apo Bhoi district kumjuru jing kentiu kerdan ni ki shop center sha ki PHC kajing kentiu kerdan ya ki PHC sha ki CHC bat kumjuru ya kajing nang penbahai susu gilat jing Sumar ha ki CHC beper bat kamtam ha kabedi bat ki Katu kan ni teli ki projek ki badang sakut apo Bhoi district kumka MCH hospital kebadan hang ti apo umran Parila bat kumju ru ya kani ka trauma center kebadan hang ni apo compound yang kanong pos pil hospital lembat kiwi kimat kum ka jingede ban ya khun ya bandrat dang khong drugs bandon ya ki rehabilitation center apo jongka district bat kiwi kimat markata nakaliang jongka department hi apo jingalam jong i menteri BDP ya katanot ko gakia i penpau jong sungu ya senjuk kirang basnong ban nakaliang jong ka department ni kinang ikendu nakapor ban pentikna bakini kimat ki memorandum ki bala submit kin budin rengkat bat bangkit bok riang ro naga benta ka senjuk baginang la menteri khamba ban nakaliang jong ngiru bat i menteri rengkat bat ka jingker ku kerdo nau menteri rangba nakapor mengi kendu ban penting kenapa
ki jing mentoi ki bengio longba jong ka tenat jong ka kot ka khia kin la ban poi sha ki pai ba ba ga ju ko por la yo ruban ya kren bat ki jing ai jing mut ha ka be dei bat ki asha ki ba long kum ga jingking ban ai ki jing sakri na ka sarkar sha ki pai ba bat kum ju ru man nang pan klan chu shu ya ki VHC ki de ki village health committee ki bran na ki snong bat ni kit bok ki ruyang ya ka sunjuk kirang ba snong bakinang la putri khamba na kaliang jungiru naga department gin nile ikat bala ban pentikna bakilat jingrap kin poisaki pajba nong song snong Barembong CHC tiga kan ke kamru ngiliyo ke maniakran bagi don kat tu ni benta ki barang HP ke ban pinbit pinbiang namar kumbolong mentah oi ya ka hieng la de bansna la don kam ban pleno tang regi don kat tu ni benta ki ban kaliang jongka anak kaliang jong engineer la penpa mene bangi hap ban penba ya ki kat tu ni benta ya kan ke kamru ha ni hendak banai de sena kaliang jongka health department kan pinbit pinbiang no kanang bangila ke ban pleno ban pen urlong no ya ke jingang lut lagi pai ba bat sekui pat ka benta ka ngiliyo ek ban keren nakaliang jong ka sarkar kilong concern ba bili bagi ka village health council ya ka nakaliang jong ka nakaliang jong kirang nakaliang jong dar basnong ru hagi bubun kisnong niladap ya ka ban play ya ka ni village health council tingim de bersung thu bakla ba u chairman jong ka VHC udi bande urang basnong maka no kam kemut urang basnong utip khamba dengan dia kalong ka message ya ki para orang basnong ba ka VHC u chairman udi ban simti u urang basnong kanang bagi kam kinyai baik identiti tela kentu roh jo por ba yagi VHC bakin simkian ban pleno ikiba account jongki markum bolong mata ngiyo ya report ba kidon dangdon kisnong kiban kibom pat play yaki account jongka VHC tina kaliang jong ngi ke senjok ngiliyo abanyakan tingi kentu lang bakilat athai kobor yaki darbar snong gibran hapo riboy district bakin penstat ban pleno yaki account jongka VHC khanang ba kikam ke baik ya renti nang ni khmat bat ka wei pat ka mat ka bangilio banikan ha ka singi kalong ba nakaliang jong kesunjuk ngi sungokia ha ka bide bat ka ni ka jingnang bun jong kini ki ba ngop ha drop stela idon kam bandon no ya ka rehabilitation center jong ka sarkar hoj apot district jong ngi dan laitli ki rehabilitation center jong ki bala penyak di kiru simet ti nakaliang jong ki pajba ki bawan nakalong ying longsem ka bodok kemut ba kimla ban afford nak benta balik bu ban pak sumar ya ki kita kilanot ki bamat ha ka apot jung drop ha kita ki rehabilitation center ki bala pre de ki rusimet teke ka bangi kwa ban kentu nakaliang jong ka sunjuk kolong ban donno ya ka rehab center jong ka sarkar kanang ba ki longyeng longsam ki bedok ka ba ki khun ki jong ki ngop how drop sane ka kiat kemot hapok ka ni ka center ninyo ya ka ban lekbu ban yo ke jing sumar Tihak widi bakani nakaliang jong i minister ila penpau bakani kadika benta jong ka social and welfare ban pek ban kami di nakaliang jong sunjuk lesim ya karai bagi selik kendu ya minister beri concern ya kanika social welfare nak benta ban penyo ya kawe ka rehab center jong ka sarkar hang ni port riboy district khang makalong jingkerku ya kilong yeng ki mamat ki jinge ki bede abat kini ki khun ki jong ki balangop ha udrok lani hakakiat kita kilong kimat ki bangilio e kaban ya keren akan dikasih dan kalian jongi ngipen pa ke jeng sungukuman aku boleh ya minister Dr. Amprin Nungdo aku boleh ya MLA jongka nombok konsumsi beri chairman jongka terak kau jakia boleh cimkia benar kat akan dikasih bet kumjuru ya barok kirang basnong ki balai mi khmat banyak don akan dikasih kalau ke jeng kurku wakrau ngi dang pan ke jeng kersan jongki nak kau kapor kerang pengilak penkiu ya kan dika district lebar ke jongi habrok liang kasih bon